Ka New Tribute Council HYC Sengkemi tang hadin kandidat sngi hadin wakil alaphi dalaki jongki kemat ya ka jingdon kinong di drok hamot peran ha ka jaka badan ka jaka Brett Nyut hanin ka sngi ka Henry Trigu Jemang kila dawa na Chief Executive Officer CEO ka Shillong Municipal Board Banweng no Mardor ya ka tei ka jaka Brett Nyut Katkum kator khas bela IT da kaseng ya bela soi do ba Francis G Maulong ubade Vice President ulapan pau bakti ki jaka lum ya kinyut om tang bakawan ra ya ka jingsma utung ya ki paiba nong lek nongwan handai kala kala long panban kum ka ketem ya ki bakai drop kumju ulapan tip ba kaseng dala ki jong ki khmat kala lap kala yo ru ban bat ya ki bru ki ba pendon kam drop ha ka tai ki jaka wat ha kapor men sngi men syai ru Jingwan yang kenduk ke jongi menda kesni ya ki officer ni apa Shillong Municipal Board ka jingsang ni ladon jingbut bani kenduk yo CEO bat yo engineer dan nak kidau bom lak kian nak liang jong CEO dan meeting kapa urgent kemlak bani kenduk ni ring la yo bani kenduk we pada officer badai pepet yang ni kam kumban shu penken mau nak liang jong kaseng ka artrik mentau benai ni la pelong yang ka jing jurup ya ka jaka Brett Nyut hang teh apa mod kan haka jing jurip ka jongi nak liang jong seng ginoi lam jong seng wi khot jong seng ngilalap ya kibriu ki ba pendon kam ya to ka jaka kum ka jaka ban ri tengan ban di drugs bat ban le ya shibun ki wi pat ki jak kam sni homot ban ya di drugs ba kum jur ban ya di hadin mangilalap ya kani ka jingja nak liang jong seng ila yo ban bat ya sangut sangut kibriu bat kum juru hadin ka jing ut jong kibriu ki bayak bayeng nak to ka jaka bat kum jur ba syong dukan ya ka jing penmi ya ka jing sma kebom la syak syuk namar baya kinyut la syui berok shisngi tu ka jaka Brett Nyut nak kaliang jong seng ngilawan bani kenduk ban air dak jing tho kinong penyat jong Shillong Municipal Board ban dawa baki dei ban weng no Mardor ya kitu ki jaka Brett Nyut hakatuk nang tin po mot kran namar ba ka jing don jong ni ka jaka Brett Nyut kala pelong yang mot kran kum kata ka Martin hapreng jong ka sor namala syubret ikinyut ndai tang kitu ki jaka Brett Nyut lela Brett pathar lu shalenti syasengking ya kabala I sajmet ban pen bat kabar kalong ba ka jingdon jong tu ka jaka Brett Nyut hang tu kala kalalong ka khetem jong ka jingya di drugs pelen mensngi menong ka ba ki khna ret ki khna school ki khun ki kti jongi ki ya ki yang nang tu ki yo I ya ka jingle jong kini gibri ba ki dung inject pelen ka tu ka jaka bat kumju ru kala long kata kenja ka jaka ka ba ya khai ya uni umardi lani ya kini ki kenja drugs ti kini ki pelong ngi kum keseng ban smokia bat ngilawan ban bu ya ka jing tho Ahmad jong ka Shillong Municipal Board ban dawa baki dei ban weng no Mardor bat lada ka Shillong Municipal Board kamla ban weng dala di nakaliang jong ka sengin sa shim ya ka senjam ha ka bangin selit ban weng hi namar ngim shula ban shupet ya kini ki jingja ki bi excitement kini ki jinglong ki ban wanra ki bom internet ya ka sor Shillong bat ki khamtam ya mot pran ka ba ki briu nakaleng ka perthai abaki wan hang ni po Shillong ki kwa ban yo I ka yodu bat bandrung ha yodu ki ha bandrung lomba ka mot pran ti shwa bandrung ha ka ta yo ka don nam ka jongi ku mukta ka yodu ka bala banana makaleng ka perthai ki yo I shwai ki jingjabo kinyo ishwai ki jingja ki bom pen internet ki ba pen pau ya kadur da kumui pat ya kajai beriu jongi bat ya ka sor Shillong ki berok koi tingila bu ya ka jing dawa Ahmad jong ka Shillong Municipal Board bat ha ka jing ekren ka jongi ber we ni ki officer lo ong bon shim khyai ka ni kam ba ki la ban weng no ha ka shisngi bat asngi ka por tela da ka municipal kam shim khyai ni jing dawa jong ka seng da kalian jong ka seng ngin sale kai ka badan kam ban le bala da don kam ban weng hi dala diru ngin sa weng bat ngin sa wan bu hang ni po Shillong Municipal hi office ki tu ki jaka Brett Nyut hang thien te kata ka diga jingwan ye kenduk